Ki program jinglehkai mynta ka miet na Serie A, hapdeng ka Bologna pyrshah ïa ka Inter Milan ha ka por 9:30 PM. Sa kawei ka jinglehkai kata hapdeng ka Lazio pyrshah ïa ka Pisa ha ka shiteng synñia 12:30 AM. Sa kawei ka jinglehkai hapdeng ka Espanyol Real Sociedad, kata ka dei na La Liga ha ka por 12:30 AM. Sa kawei ka jinglehkai na La Liga hapdeng ka Mallorca pyrshah ïa ka Real Oviedo ha ka por 12:30 AM. Sa kawei ka jinglehkai na La Liga hapdeng ka Celta bad ka Sevilla kajuh ka por 12:30 AM shiteng synñia. Sa kawei ka jinglehkai hapdeng ka La Liga pyrshah ïa ka Osasuna ha kajuh ka por 12:30 AM. Sa kawei ka jinglehkai na La Liga hi hapdeng ka Girona pyrshah ïa ka Elche ha kajuh ka por shiteng synñia. Sa kawei ka jinglehkai hapdeng ka Alaves Rayo Vallecano ha kajuh ka por. Sa kawei ka jinglehkai hapdeng ka Real Madrid bad Atletico Club ha kajuh ka por shiteng synñia. Sa kawei ka jinglehkai hapdeng ka Real Betis pyrshah ïa ka Valencia ha kajuh ka por 12:30 AM shiteng synñia. Sa kawei ka jinglehkai kata ka dei hapdeng ka Valencia pyrshah ïa ka Barcelona ha kajuh ka por 12:30 AM. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor ha kane ka channel, sngewbha ban ïa subscribe, ban ai kum kata ka jingkyrshan, pynïoh ruh ïa u bit ba man ka sngi. Khublei shibun eh.